khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha shisien wan biang phi ki paidbah, mynta nga don hangne ha khmat jong ka Sadar Police Station, hangne ha Khyndailad Police Bazar. Bad mynta nga ïeng hangne, ka dei ka lynti kaba ki pulit jong ka jylla Meghalaya ki la wan kit ïa kito ki saw ngut. Nangne ki ïaid mynne saw ngut ki, tangba ki la tap da ka mask, ki la pyllait tang da khmat. Ba ngi la ïohi markhmat, ba ngi la ïohi ring video mynne, bad ryngkat ka jingdon lang kine social media, ngi kynnoh mynne ban ring video, ba ngin pan ban jingkren ïa ki, hynrei ngim ïoh ban kren. Ba nangne ki pulit la ïaid da jingpynstep. Ba nangne ki pulit la ïaid da jingpynstep. Ba mynta kine ki pulit ki la wan biang. Kine ki saw ngut ki la rung mynta hangne ha gate. Ki la rung mynta ha gate, mynta ban don hangne hapoh Sadar Police Station. Te mynta ngin ïaid ngin pyni hapoh Sadar Police Station ïa kaba ki pulit jong ka jylla Meghalaya ki la wanrah ïa ki napoh Indore naduh mynne miet. Bad mynta ngin ïeng hangne hapoh Sadar Police Station, peit ngi. Hangne Sadar Police Station kaba mynne ki la wan kit, ïeng khmat. Ki pulit mynne ki la thep hangne hapoh. Hangtei hapoh Sadar Police Station ki la thep mynne, kham shisien. Mynne ki la thep, bad mynta ka Sonam ka don lang hangne hapoh. Bad kine ki saw ngut, kine ki saw ngut ki shynrang ba don kti ban pynïap ïa u Raja. Bad ka Sonam ka don lang hangne hapoh. Bad sa shiphang, sa shiphang ki pulit nangne napoh kin sa rah ban leit sha ka ïing bishar, na mynta ban tieng bishar ïa kine ki saw ngut. Bad mynta ngin hangne, na mynta ban ai jingtip ïa phi, sa shiphang ki pulit kin sa rah biang nangne ba kin rah ïa kine ki saw ngut sha jaka ïing bishar. Te nangne ngi paidbah ngin sa update biang sa shiphang ïa ka news jong kine ki saw ngut, kumno ki pulit kin leh nangne na Sadar Police Station. Khublei shibun.